Matius Kalai San Pusan Marcos Henry Gabalai kini kita khot kia thu yangi ya Kipara ke jong u Jisu Christ u Joseph u Simon u Judah bat Kipara kentei Jisu dan Shibon Kipara haka yeng ke jong u Henry ngan dia thu ipi para bangai lingkot kan ke pon kalong ke ke pas ngau sen bat ke pas ngau melung ban perkhat chapang u Jisu namar bagi para ki jongu ki be salang ha ka jo ka yeng ki be bam lang no jo kyo ki be le kai lang ha ka jing long khna kim nget bat kim pediang ya ka jing lap u Jisu kim nget bat kim pediang ya ki kamba u Jisu bat kim pediang ya ka jing hikai jongu Yohanes nong ka benyau de khot ka basan ong ka tien jongu ble namar wat ki para jong uru kim shem langet au handai u Jisu judo man sim namar udan ni ka kemi jong u kaba IT met bat men sim bat jing mut bat met bat men sim barok ka ai ban kershan yau Jisu haka ministry ka jong u